Kalalong ka jingjia ka basusi bahanin ka met ha ka por nyaw shi tengai e kawe ka yeng ka badon ha umran ksai ha ka thain nong po kala pulo bad ing khong khat kat kum ka jingtip balayo lum balayo tho de ki paramajan la tharai be ka jingjia ka la bandai na ka daw ka jingkem ding na umambiti bakhra kot ka khon bad yo thia no ha ka ni ka yeng amshim la don brio basa lai no tang we pa e obadan ha ka jing thia pang kani ka yeng bala sha bam do ha ka ding ka dei ki jong I perkhat sanim suma bat I anti meri tongwa bat ka weipat ka dei jong ikong merita tongwa ka badai para jong ikong anti meri haka bai dei bat kini ke jingjia bas ngosi nakaliang u MLA bat MDC ka than menta ka step kila lik ban jingo ya ki te kila not pro yeng bat aji rap da ka pisa u khaw ki jan bat da ki tim so yeng Jarang sai di para di misalnya tiga kayu yang lentar gede gitu dapat pensiunan lah sai kata gayeng lo pensiunan kalian senang dengan serta mungkin senang banyarap yang lemar pegadon di soburan kata dengan ya rap nah kalian kajong dia tin kan bagi lah yang pasang di lembaran itu dan kita tidak bisa lah sang banyak dan tidak